Ba kane ka por ngin phai noh sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit lang bad nga ha kane ka por na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 27. Kwah ban kren ïa kane ka dkhot kaba 50 bad 51, ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne. U Jisu te haba u la pyrta pat da ka ktien bajam, u la ai noh ïa la ka mynsiem. Ha khmih ruh ka jingkah ha ka templ ka kat ar bynta, naduh jrong haduh ka tbian, bad ka khyndew ka la khynñiuh bad ki mawsiang ki la pdang. Bad kane ka dei kaei kaba jia ha kata ka sngi kaba U Jisu Khrist u aiti noh ïa la ka jong ka mynsiem. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong shuwa kaba kine kiei kiei baroh kiba don ha kata ka templ, kata ka jingkah kaba tap ïa kata ka jaka kyntang, ka ktien ka jong U Blei ka da ong hangne. Ha ka por kaba U Jisu Khrist u da pyrta da ka ktien kaba jam, shuwa ba un ai noh ïa la ka jong ka mynsiem, haba u la pyrta, kaei kaei baroh u ong la pyndep. Ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot kaba 51 ruh ka ong, ha khmih, kata ka jingkah ha ka templ ka kat ar bynta. Ha ka sngi kaba U Jisu Khrist u aiti noh ïa la ka jong ka mynsiem, ka dei kane kaei kaei kaba phylla kaba jia ha kata ka templ. Ka templ ka dei kata ka jaka haei ba ki Jiw ki ju leit ban mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai, haei ba ki ju leit ban rah ïa kita ki jingkñia kiba ki wanrah ha khmat ka jong U Blei, bad ki ju leit ban ai ïa kine ki jingkñia ha ka templ, ha ki kti jong ki lyngdoh bad ha ka kti ka jong u rangbah lyngdoh. Bad kane, ha kata ka sngi kaba U Jisu Khrist u aiti noh ïa la ka jong ka mynsiem, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kata ka jingkah jong ka templ ka kat ar bynta, naduh na khlieh haduh ha tbian. Kata ka dei kaei kaei kaba phylla. Balei kane ka long kaba phylla? Namar kane em, ka jingkah em, ka dei kaba pynïakhlad hapdeng u briew bad U Blei. Haba ngi phai na sha kane ka bynta jong ka templ, haba ngi phai katkum ka Testament kaba rim, ka hukum kaba U Blei u la ai ha u Moses, U Blei u la hukum ïa u Moses ba un shna ïa kata ka tabernacle. Kane ka tabernacle ka long kumba lai bynta. Ka bynta kaba nyngkong ka dei ka phyllaw kaba shabar. Ka bynta kaba ar ka dei kata ka jaka kyntang. Bad ka bynta kaba lai ka dei ka jaka kyntang jong kita kiba kyntang tam. Bad ha kata ka jaka kyntang jong kiba kyntang tam, ka burom ka jong U Blei ka don, ka jingryngkat ka jong U Blei ka don, ka presence ka jong U Blei ka don ha kata ka jaka. Bad ha kata ka sngi kaba U Jisu Khrist u aiti noh ïa la ka jong ka mynsiem, ka ktien ka jong U Blei ba ka ong ba kane ka jingkah kaba pynïakhlad ïa kata ka jaka kyntang bad ka jaka kaba kyntang tam, kata ka jingkah ka da kat ha ki ar bynta. Kata ka dei kaei kaba khraw, kaba phylla kaba U Blei u leh. Bad haba ngi peit ïa kane khyndiat, haba ngi kren shaphang kane ka jingkah, ïa kane ka jingkah U Blei u da ai bha ïa ka hukum ïa u Moses kumno ban shna, da ka jaiñ kaba kumno ban shna ïa kane ka jingkah. Phai bad nga ha kane ka por ha ka kitab jong ka Exodus lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 31 haduh ka dkhot kaba 33, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Men thaw ruh ïa kata ka jingkah pdeng da kaba byrïong bad da kaba saw bathuh bad da kaba saw synñiang bad da ka linen bani bad ba la jyrthiaw. Yn thaw ïa ka kaba don ki kherub da ka jingtrei ba stad. Bad men woh ïa ki halor ki saw tylli ki rishot dieng shitim ba la suit ksiar, ki bnoh jong ka ruh da ka ksiar, ha ki saw tylli ki thliew tnaw rupa. Bad men woh ïa kata ka jingkah pdeng ha kata ka jingpyndait ba me la wallam hapoh hangta, shapoh kata ka jingkah keiñ, ïa kata ka synduk ka jingphla. Bad kata ka jingkah pdeng kan pynïakhlad ha phi hapdeng kata ka jaka kyntang bad ka jaka kyntang tam eh. Kata ka dei kaei kaba U Blei u ai ïa u Moses ba un shna ïa kane ka jingkah da kita ki jaiñ, kumba ka ktien ka jong U Blei da ka ong, da kata kaba byrïong, da kaba saw bathuh bad da kata kaba saw sngai. Ka ktien ka jong U Blei, ka ktien phareng ka ong blue, purple bad scarlet. Kata ka dei kaei kaba U Blei u ai ïa u Moses ba un thaw ïa kane ka jingkah. Bad u ong ha kata ka jingkah ruh men buh ïa ki kherub ha kata ka jingkah. Bad men wah ïa kane ka jingkah ha kita ki dieng shitim. Bad haba u la wah ïa kata ka jingkah ha kata ka dieng shitim, kane ka jingkah ka pynïakhlad ïa kata ka jaka kyntang bad ïa ka jaka kyntang jong kiba kyntang tam. Hei ba ha kane ka jaka kyntang jong kiba kyntang tam ka don kata ka synduk jong ka jutang. Hei ba U Blei u da kular ïa u Moses, u ong, hangta ngan ïashem bad me. Kata ka dei haba ngi phai bad nga ha ka kitab jong ka Exodus lynnong kaba 25, ha dkhot kaba 8, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad to kin thaw ïa kata ka jaka kyntang ïa nga, khnang ba ngan ïoh ban shong neh hapdeng jong phi. Bad kumjuh ruh ha ka dkhot kaba 22 ka ong, te hangta ngan ïashem bad me, Bad nalor kata ka jingtap isynei na pdeng kata ka artylli ki kherub kiba halor kata ka synduk ka jingphla, ngan ïathuh ha me ïa kiei kiei baroh ïa kaba ngan hukum ïa ki khun Israel. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kular ha u Moses. Hadien jong kane ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam, U Blei u ong, ngan don ha kata ka jaka. Blei u ong, ha kane ka jaka ngan ïashem bad me. Bad nalor kata ka jingtap isynei na pdeng kita ki artylli ki kherub, kita kiba halor kata ka synduk ka jingphla, ngan ïathuh ha me kiei kiei baroh ïa kaba ngan hukum ïa ki khun Israel. Mut kane ka jaka kyntang jong ba kyntang tam, ka don ka presence ka jong U Blei ha kata ka jaka. Ka don kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha kata ka jaka. Hei ba U Blei u ong ïa u Moses, ngan ïashem bad me. Ba ngan ai ruh ïa ki hukum ba kine ki khun Israel ki dei ban bud. Kata ka dei kaei kaba U Blei u kren ha u Moses. Bad kane ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam, hei ba ka don ka burom ka jong U Blei, hei ba ka don kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, uno uno u briew un ym lah ban rung sha kata ka jaka. Ka ktien ka jong U Blei ka da kren shai kata. Uno uno u briew um lah ban rung sha kane ka jaka. Bad u dei tang uwei u briew uba lah ban rung sha kata ka jaka. Bad une u briew ruh em um lah ban rung man ka sngi sha kata ka jaka. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba dei tang u Rangbah Lyngdoh uba lah ban rung sha kane ka jaka kyntang jong ba kyntang tam. Bad kata ruh em ka dei tang shisien shisnem ha ka sngi jong ka jingpynïasuk. Hei ba u rah bad kata ka snam ban leit ban synreit ïa kata ka snam ha kata ka synduk jutang, ba kan don ka jingisynei ka jong U Blei, kan don kata ka jingmap ka jong U Blei ïa ka pop jong ki khun Israel ha kata ka snem baroh shisnem. Kata ka dei ka jingshisha. Kaba mut kane ka jaka kyntang jong ba kyntang tam, uno uno u briew um ju lah ban rung. Wat u Rangbah Lyngdoh ruh man ka sngi um lah ban rung, kaba mut u rung tang shisien ha ka shisnem. Ka ktien ka jong U Blei ka da kren shai kata, pule bad nga Leviticus lynnong ba 16 dkhot kaba 2. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne, bad U Trai u la ong ha u Moses, to kren ha u Aaron u hynmen jong me, ba un ym wan ha la ka sngi ha kata ka jaka kyntang shapoh kata ka jingkah ka khmat ka jingtap isynei kaba halor kata ka synduk, ba un ym ïap noh namar naba ngan mih paw ma nga halor ka jingtap isynei ha u lyoh. Kata ka dei ka hukum ka jong U Blei. U Blei u da ai ïa ka hukum ïa u Moses bad u ong, ong ïa u Aaron, ba une u Aaron uba long u Rangbah Lyngdoh ha kata ka por, u da ong ba un ym lah ban wan ban rung sha kata ka jaka kyntang jong ba kyntang tam man ka por. Balei? Namar u ong ïoh u ïap. Balei ïoh u ïap? Namar balei? Ïoh kata ka jingmihpaw ka jong U Blei ka don ha kata ka jaka. Te ka daw U Blei u ong ïa u Aaron lyngba u Moses, u ong, wat ai ba un rung sha kata ka jaka tang shisien ha ka shisnem. Ïoh haba u rung sha kata ka jaka khlem da ka jingbit, khlem da kata ka snam, u ïap. Ka ktien ka jong U Blei ka da kren ïa kata. Kumjuh ruh hapoh Exodus lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 10, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, bad u Aaron un pynlong ka jingkñia ba pynïasuk halor ki reng jong ka shisien shisnem da ka snam kata ka jingkñia sait pop ba pynïasuk shisien shisnem keiñ. Un pynlong ïa ka kuna halor jong ka ha ki pateng la pateng bynriew jong phi, kan long kaba kyntang tam ïa U Trai. Bad kumjuh ruh kam dei tang ka Exodus kaba kren ïa kata, ka shithi sha ki nong Hebru ruh lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 6 bad 7, ka ktien ka jong U Blei ka da ong kumne, te haba la pynlong ïa kine kiei kiei ruh kumta, kita ki lyngdoh ki ju leit bsut ha la ka sngi sha kata ka tabernacle kaba nyngkong, haba ki la ïa pyndep ïa ka niam ka rukom. Hynrei sha kata kaba ar, tang u Rangbah Lyngdoh hi shisien shisnem, ym khlem ka snam, ïa kaba u la ainguh na ka bynta ïa lade bad na ka bynta ka lait ka let jong u paidlang. Ka ktien ka jong U Blei ka da kren ïa ka jingshisha, ka da pyni ba ym don mano mano u briew uba lah ban rung man ka por sha kane ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam. U Rangbah Lyngdoh ruh u dei tang shisien shisnem u lah ban rung, bad kata ruh ryngkat bad kata ka snam kaba la map ïa kata ka lait ka let ka jong u, bad kumjuh ruh ïa kata ka lait ka let ka jong u paidlang baroh kawei. Ka mut uno uno u briew um lah ban wan sha kane ka jaka ban ïashem bad U Blei, ban don ïa kata ka jingïadei kaba jan tam bad U Blei, ban ïakren bad U Blei. Namar U Blei ha kata ka por u la ai kane ka hukum ïa u Moses, u ong ba ha kata ka jaka kyntang, ha kata ka synduk ka jingtang, ngan ïakren bad me na kata ka jaka. Ka mut U Blei u ïakren bad kine ki khun Israel na kane ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam, hei ba ka burom ka jong U Blei ka don. Te ka daw uno uno u briew um lah ban rung sha kata ka jaka. Da ki hajar hajar snem ki briew kim lah ban rung sha kane ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam. Kane ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam ka long kum kata ka barrier lane ka ktien Khasi ngi lah ban ong ka long kum kata ka kynroh ba u briew um lah ban wan sha U Blei. Balei? Namar ka pop ka pynïakhlad hapdeng u briew bad U Blei. Te ka daw uno uno u briew un ym lah ban wan sha U Blei, namar U Blei u long bakhuid. Lada u briew u wan sha une U Blei bakhuid, hangto hangto hi uta u briew un ïap. Te ka daw ka ktien ka jong U Blei ka la maham lypa ïa kata. Te ka daw kane ka jingkah ka long kum kata ka kynroh. Ka long kum kata ka kynroh kaba khanglad ïa u briew ban wan sha U Blei. Bad kine kiei kiei baroh ki kut lut ha kata ka sngi kaba U Jisu Khrist u aiti noh ïa la ka jong ka mynsiem. Bad haba ngi kren shaphang kane ka jingkah, ong ïa phi, haba ngi peit tang ïa kane ka pyrda ruh em, kaba don ha kane ka jaka em, ngi ngeit ba kane ka pyrda ka la long kaba rben. Ka dei ne ym dei ne? Ha? Ka dei ne ym dei ne? Phi lah ban tar da ki kti ki jong phi ïa kane? Ha? Phi lah? Pyrkhat lei, ka ktien ka jong U Blei ka da kren shaphang kata ka jingkah kaba don ha kata ka temple ka jong u Solomon. Phai bad nga ha kane ka por. Iwei Syiem lynnong kaba 6. Iwei Syiem lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 2 ka ong kumne. Te haba kata ka ïing ïa kaba u Solomon u la tei ïa U Trai, ka lynter ka jong ka ka long 60, bad ka pynkiang ka jong ka 20, bad ka jingjrong ka jong ka 30 pruh. Ka ktien ka jong U Blei hangne ka ong ka lynter ka jong ka ka long 60 pruh, ka pynkiang ka jong ka 20 pruh, bad ka jingjrong ka jong ka 30 pruh. Bad kane ka jingjrong jong ka temple ka ong 30 pruh, kaba da kumno kumno em, kumba 45 phut ka jingjrong. Bad kynmaw ba 45 phut ka long kata ka jingkah jong kata ka pyrda, kaba pynïakhlad ïa ka jaka kyntang bad ïa ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam. 45 phut. Ine im pat don 45 phut. Ka dei ne ym dei de? Pyrkhat kata ka 45 phut ka jingkah kaba pynïakhlad ïa ka jaka kyntang bad jaka kyntang tam. Ka dei kata ka la dei em ka jingkah kaba khraw. Pyrkhat ka dei ka jingkah kaba khraw. Ka ktien ka jong U Blei ruh, bad u don une uwei u historian, u Jewish historian, uba kyrteng u Josephus. Une em u dei uta u Jewish historian ha ka spah snem kaba nyngkong. Bad une u ong ïa kane kawei. U wanrah ïa kane kawei ka jingshisha. U ong ha ka por ka jong u Solomon, u Solomon haba u tei ïa ka temple, kata ka jingkah ka don kumba 45 phut. Hynrei ha ka por pat ka jong u Herod, une u da batai, u ong ba ha ka por ka jong u Herod em, u Herod u da pyntam shuh shuh ïa kata ka jingkah. Na ka 45 phut sha ka 60 phut. Ka jingkah jong kata ka jaka kyntang, kaba pynïakhlad jaka kyntang bad ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam. Pyrkhat nga bad phi ngin ïeng hapdeng kata ka jingkah kaba 60 phut. Ka jingjrong ka jong ka. Une u Josephus u ong ka jingïar ka jong ka ka long kumba 30 phut. Bad ka jingrben ka jong ka ka long kumba 4 inshi ka jingrben jong kata ka pyrda. U briew um lah ban kad ïa kata ka jingkah. Pyrkhat ïa kata. Pyrkhat ngi ïeng tang ha kane ka jingkah ruh em, katno ka long kaba jrong ïa nga bad ngi. Ka dei ne ym dei de? Pyrkhat ha kata ka jingkah kaba don 60 phut ka jingjrong. Ka dei ka jingkah kaba khraw bha. Kaba pyni ïa ka jingshisha kumba ngi kren mynne ba u briew um lah ban wan sha U Blei. Namar kane ka jingkah ka pynïakhlad hapdeng U Blei bad u briew, te daw ha ka sngi kaba U Khrist u ïap, ïa kane ka jingkah la kad ar bynta. Bad kane ka jingkah ba ka kad ar bynta kam dei ba la kad da ka kti ka jong u briew. U briew um lah ban kah ïa kata ka jingkah. Um lah. Kane ka jingkah ka kad da ka kti ka jong U Blei. Te daw haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei, ka kham ong la kad ïa kane ka jingkah na tbian sha jrong. Ka ktien ka jong U Blei ka pyni, ka ong la kad ïa kane ka jingkah na jrong sha tbian. Kaba mut na jrong shapoh, kaba mut da ka kti ka jong U Blei, U Blei ha kata ka sngi kaba U Jisu Khrist u aiti noh da ka jong ka mynsiem, kane ka jingkah kaba pynïakhlad hapdeng U Blei bad u briew, U Blei u da tar syndon ïa kata ka jingkah ar bynta, bad uno uno u briew mynta u lah ban don ka jingïadei bad U Blei. Amen. Nga bad ma ngi iwei pa iwei mynta kane ka sngi, man ka por ngi wan sha ka jaka kyntang ka jong U Blei. Balei? Namar U Blei, U Blei uba la dep kad ïa kata ka jingkah. U dei U Blei uba la dep tar ïa kata ka jingkah kaba pynïakhlad hapdeng U Blei bad u briew. Lyngba jong no? Lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist. Amen. Te la ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kane, haba ngi pule man ka por ka shithi sha ki nong Hebru. Nga sngewtynnat ba kane ka ktien ka jong U Blei, phai ba nga Hebru lynnong kaba 10, dkhot kaba 19 bad 20. Namar kata ko para bangeit, Haba ngi don ka jingshlur ïa ka ban leit sha kata ka jaka kyntang da kata ka snam ka jong U Jisu, kata da ka lynti ïa kaba la pynkyntang na ka bynta jong ngi, ka lynti kaba thymmai bad ba im, lyngba kata ka jingkah, kata ka long ka met jong u. Ka ktien ka jong U Blei ka da kren shai hangne. Ka ong, namar kata, ko para bangeit, haba ngi don ka jingshlur ïa ka ban leit sha kata ka jaka kyntang da kaei? Da ka snam ka jong U Jisu. Kane ka jingkah ka thew ïano? Kane ka jingkah ka thew ïa U Jisu Khrist. Haba U Blei u kat ar bynta ïa kane ka jingkah halor diengphna, ïa ka met ka jong U Jisu Khrist la shah tar na bynta jong no? Na ka bynta jong ngi. Ïa ka snam ka jong u la pynjaw na bynta jong no? La pynjaw na bynta ki pop ki jong ngi. Ban siewspah ïa kaei? Ban siewspah ïa kata ka pop. Namar ka bainong ka jong ka pop ka dei ka jingïap. Bad U Jisu Khrist hi da lade u wan ban ïap na bynta ki pop ki jong nga bad jong phi. U da pynmih ïa la kata ka jong ka snam na bynta jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Ba mynta uno uno u briew ba wan sha U Blei da kata ka snam ka jong u lah ban rung da ka jingshlur sha kata ka jaka kyntang jong kiba kyntang tam, ba un don kata ka jingïadei bad U Blei. Amen. Kata ka dei kaei kaba U Blei u la leh na bynta jong ngi iwei pa iwei. Lada ka dei ka por kum kata ka por jong ki Jiw, uno uno u briew un ym lah ban wan sha U Blei. Hynrei U Jisu Khrist u pynkylla lut ïa kita kiei kiei baroh. Kaba mynta ka mut u Jiw bad u Jentil bad baroh mynta kiba la ngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, da ka jingshlur ki wan sha ka jaka kyntang. Balei? Namar ka snam ka jong U Trai kaba u la pynmih na ka bynta ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Ka snam, ngi wan sha ka jaka kyntang da ka jingshlur namar kata ka snam. Ka snam kaba pynlong ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Ka snam kaba pynlong ïa ngi kita ba ngi lah ban ong, Abba, ko Pa, ha kano kano ka por. Ka dei ka snam kaba ai bor ïa ngi ba ngin ong, ko Pa jong ngi uba ha bneng. Bunsien ngi kheiñ sting palat ïa kata. Bunsien ngi kheiñ sting palat ïa kata ka jingduwai ba ong, ko Pa jong ngi uba ha bneng. Kynmaw, lada ym dei ka snam kaba U Jisu Khrist u pynmih, ngin ym lah hi ruh ban ong, ko Pa. Ngin ym lah hi ruh ban ong, ko Pa, ba ngim Blei, ngim don de ka jingïadei bad u. Hynrei namar ka snam ka jong U Jisu Khrist, mynta haba ngi wan sha ka jaka kyntang, haba ngi don kata ka jingïadei bad une uba khlieh tam eh, ngi lah ban ong, ko Pa jong ngi uba ha bneng. Balei? Namar u la ai bor ïa ngi iwei pa iwei kiba ngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, haba ngi long ki khun ki jong U Blei, bad mynta ngi lah ban ong, ko Pa. Kata ka dei kaei kaba phylla kaba U Blei u la leh na bynta jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Te da bunsien ngi kheiñ sting palat ïa kane ka jingduwai ka jong U Trai kaba ong, ko Pa jong ngi uba ha bneng. Kynmaw, dei tang ki khun kiba lah ban ong, ko Pa. Lada phim pat dei ki khun, phim pat don hok ban ong ïa U Blei, ko Pa. Dei tang ki khun kiba don hok ban ong, ko Pa. Amen. Dei tang ki jingduwai ki jong u khun ba u kpa u ïohsngew. Balei? Namar ki khun ki la ngeit ha u Khun jong U Blei. Ki la ngeit ha kata ka snam kaba u Khun jong U Blei u la pynmih na bynta jong ki. Bad kane ka ai bor ïa nga bad ngi iwei pa iwei ba ngin ong ïa U Blei, ko Pa jong ngi uba ha bneng. Balei? Namar ka snam la pynwan hajan ïa nga bad ngi iwei pa iwei. Mynno mynno ngim ju long hajan jong U Blei. Mynno mynno ngi jngai na U Blei. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar ka snam mynta ngi la pynwan ïa nga bad ngi iwei pa iwei hajan jong U Blei. Pule ban ngai Ephesus lynnong kaba 2 ka kren ïa kata. Ephesus lynnong kaba 2, dkhot, ngan shu pule na dkhot ba 12 bad kumjuh ruh ka dkhot kaba 13, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad mynta phi la long khlem U Khrist, ba la pynlong khun sohsyiem ïa phi na kata ka hima Israel bad ki nongwei na kata ka jutang ka jingkular, ki bym don ka jingkyrmen bad kiba khlem U Blei ha ka pyrthei. Hynrei mynta ha U Khrist Jisu, ïa phi kiba ju long jngai noh mynno mynno, la pynlong hajan ha ka snam U Khrist. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ka jingshisha. Mynta ngi lah ban wan hajan balei? Ka snam ka jong U Khrist. Mynno mynno ngim ju lah ban wan hajan jong U Blei. Mynno mynno ngi long jngai na U Blei. Hynrei namar kane ka snam kaba U Khrist u la pynmih na bynta jong ngi, mynta ngi lah ban wan hajan jong U Blei. Amen. Phi ju pyrkhat ïa kata? Ba lyngba kane ka snam ka pynwan ïa ngi hajan. Lyngba kane ka snam ka pynlong ngi ba ngin ong ba ngin ki khun ki jong U Blei. Lyngba kane ka snam ngi lah ban ong, ko Pa jong ngi uba ha bneng. Te ka ktien ka jong U Blei, haba ki kren ïa kane ka shithi sha ki nong Hebru lynnong ba 4, dkhot kaba 15 bad 16, ka ktien ka jong U Blei ka ong, namar ngim don u rangbah lyngdoh u bym lah ban ïasngewlem bad kita ki jingtlot jong ngi. Hynrei ïa uba la pynshoi ïa kiei baroh syriem ïa ngi, hynrei khlem pop. Namar kata te to ngin ïa wan hajan da ka jingshlur ha kata ka khet ka jingaiei, ba ngin ïoh pdiang ïa kata ka jingisynei, ba ngin ïoh shem ïa kata ka jingaiei ïa ka ban ïarap ïa ngi ha ka por ba donkam. Kata ka dei kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngin wan hajan kaei, da ka jingshlur sha kata ka khet kaei, ka khet jong ka jingaiei, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingisynei bad ka jingaiei ïa kaban ïarap ïa ngi ha ka por kaba donkam. Te ka daw mynta haba ngi wan sha U Blei ngi rung da ka jingshlur. Balei? Namar ka snam. Balei? Namar kam don shuh kano kano ka jingkah kaba pynïakhlad hapdeng U Blei bad u briew. Balei? Namar da ka snam ka jong U Khrist la siewspah noh ïa ki pop jong kiba bun. Bad mynta nga rung da ka jingshlur sha kata ka jaka kyntang ka jong U Blei, ba nga lah ban shem ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ba nga lah ban shem ïa ka jingaiei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ha ka por kaba ngi donkam. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata. Te ka daw kane ka ktien ka jong U Blei ka ai ngi ka jingkular ba ngi iwei pa iwei mynta ngi rung da ka jingshlur. Amen. Shaei? Sha kata ka khet ka jong U Blei, ka jaka kyntang jong kaba kyntang tam. Kumba U Blei u ong ïa u Moses ha kata ka jaka, ngan ïashem bad me. Mynta da ka snam ka jong U Jisu Khrist ngi lah ban rung sha kata ka jaka. Hei ba ngin ïashem bad U Blei ha kata ka jaka, ba ngin ïakren bad une U Blei ha kata ka jaka. Ba une U Blei haba ngi don ha kata ka jingryngkat ka jong u, une U Blei kumno u pynwandur ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te daw bun sien ka bynta ka jong nga bad jong nga bad jong ngi iwei pa iwei ka dei ba ngin wan sha U Blei. Balei ngi dei ban wan sha U Blei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka la kren lypa ïa kata, ba ngin shem ïa ka jingisynei, ba ngin shem ïa ka jingaiei kaban ïarap ïa ngi ha ka por kaba ngi donkam. Amen. Te nga mut nga donkam ïa U Blei tang ha ka por ba nga donkam ma nga? Em, ka mut nga donkam ïa U Blei man ka sngi ha ka jingim ka jong nga. Amen. Te man ka sngi nga wan sha kane ka jaka kyntang. Balei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka la kular lypa ka jingisynei bad ka jingaiei ha kata ka jaka. Amen. Namar khlem ma u ngan ym lah te ban leh ei ei. U Jisu Khrist u la dep kren lypa ïa kata. Khlem ma nga, u ong, phim ym lah ban leh ei ei. Khlem ma u ngim lah ban long ei ei. Te daw man ka por ngi wan da ka jingshlur sha kane ka jaka kyntang ka jong U Blei. Balei? Ba ha kane ka jaka kyntang haba phi ïashem bad U Blei, phin peit kumno U Blei u pynwandur ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Te daw bun sien balei ngim ïohi ïa kata ka jingpynwandur ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi? Namar bun sien ngim ju wan te sha kata ka jaka. Bun sien ngim ju wan te ban ïakren bad U Blei ha kane ka jaka kaba U Blei u la buh na ka bynta jong nga bad jong ngi iwei pa iwei. Da ka snam ka jong U Khun jong u Jisu Khrist te u la pynjaw ba nga bad ma ngi iwei pa iwei ngi lah ban rung, ba ngin ïashong, ba ngin ïakren bad une U Blei. Teng teng kaba sngewsih tam duh ka dei kane kawei, ba ngi wad ïa U Blei tang ha ka por ba ngi donkam, ynda ngi la dep ngi klet noh ïa U Blei. Kata ka dei ka jingshisha ka jong ngi ki briew. Ngi klet noh ïa kaei kaba U Khrist u la leh na ka bynta jong ngi. Ngi klet noh kumno ha ka por ba ngi donkam, ha ka por ba ngi khot mano ba wan ban pynpaw ïa lade, ngi klet noh ïa kata. Te daw ju klet. Lada shisha la siewspah ïa phi da ka snam ka jong U Trai. Lada shisha phi haba phi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ba U Trai u pynim ïa phi man ka sngi, wan sha kane ka jaka. Bad ka peit kumno U Blei u pynkylla ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Amen. Balei ngim ïohi ka jingkylla? Balei ngim ïohi ka jingpyllait? Balei ngim ïohi ka jingsuk? Balei ngim ïohi ka jingkmen? Namar ngim ju wan te. Ngim ju wan te, te ka daw ngim nym shem ïa kata. Te daw ba bun sien hapdeng jong nga bad jong ngi iwei pa iwei kum ki bangeit ruh ki dang don ki jingteh ki jingkhum ha ka jingim ka jong ngi. Balei ngim ïoh ka jingpyllait? Namar ngim ju wan te ha kane ka jaka. Ka ktien ka jong U Blei ka ong wan. Balei? Ba phin shem ïa ka jingisynei bad ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Wan. Te daw haba ngi wan ha ka jingdonkam ka jong U Blei, haba ngi wan ha kata ka presence ka jong U Blei, peit kumno U Blei u pynwandur ïa ka jingim ka jong phi. Kaba nyngkong tam duh haba ngi wan hajan jong U Blei, peit kumno U Blei u pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ka jingshisha. Peit ka ktien ka jong U Blei, pule bad nga ha kane ka por. 2 Korinth lynnong ba 3 dkhot ba 17. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne, te U Trai u long uta U Mynsiem. Bad haba don U Mynsiem U Trai, hangta ka don kaei? Haba don Mynsiem jong U Trai hangta don kaei? Haei Mynsiem jong U Trai u don? Haei don Mynsiem jong U Trai? Pule bad nga, Kam ki Apostol lynnong 17 dkhot 24. Uta U Blei keiñ uba la thaw ïa ka pyrthei bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka, uba haba u long U Trai ka bneng bad ka khyndew, um shong ha ka ïing blei ba la thaw da ki kti. Kata ka dei kaei ba u Paul u kren. U ong ba U Blei um shong ha kata ka ïing blei ba la thaw da kiei? Ha? Ba la thaw da ki kti, kaba mut mynta U Blei u shong haei? Mynta U Mynsiem jong U Blei u don haei? U don ha ngi. Balei? Namar ba ma ngi ngi long kata ka temple ka jong U Blei mynta. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong haei ba don u Mynsiem hangta don kaei? Kynmaw beit, haei ba don u Mynsiem hangta don kaei? Hangta ka don ka jinglaitluid. Kynmaw ba kane ka jinglaitluid em kam dei tang shisien kaba jia ha ka jingim ka jong phi. Phi ong, kane ka jinglaitluid ka dei man ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Amen. Nga ong ïa phi, ngi ïoh jinglaitluid em ngi kynmaw tang kata ka sngi ba la pynim ïa ngi. Kam dei tang kata ka sngi. Ka jinglaitluid ka dei man ka sngi, ka jinglaitluid ka dei ka jingim. Kumba ka ktien phareng ka ong ka dei ka lifestyle. Freedom is a lifestyle ïa ka jingim ka jong ki bangeit. Amen. Kata ka dei ka jingshisha, ka jinglaitluid ka dei ka jingim. Ïano, ïa kita ki bangeit. Kaba mut haba u Mynsiem jong U Blei u don, hangta ka don ka jinglaitluid, ha ka jingim ka jong nga, kane ka met ka jong nga, ka dei ka temple ka jong U Blei, U Blei u don ha ka jingim ka jong nga. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Blei ha u Mynsiem u shong hapoh jong nga. Kaba mut haba u Mynsiem jong U Blei u don hapoh ka jingim ka jong nga, kaba mut man ka sngi ka don ha ka jinglaitluid. Amen. Balei? Namar kaei kaba U Khrist u la leh na bynta jong nga. Amen. Kata ka dei ka jingshisha, haba ngi peit pat ba bun sien kum ki briew, ngan kren shai kane, kum ki bangeit ngi ba bun ngim don ha ka jinglaitluid. Balei ngim don ha ka jinglaitluid? Ngim don de ka jingïadei, ngim wan de ban shong sha kata ka jaka kyntang ban ïakren bad une U Blei. Haba ngi wan ha kane ka jaka kyntang ban ïakren bad U Blei, kumba U Blei u ong, phin shem ïa ka jingisynei, phin shem ïa ka jingaiei. Hangta phin shem ïa ka jinglaitluid ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Amen. Te ka daw nga ong ïa phi, ka jinglaitluid ka kham khraw ban ïa ka spah. Ka jinglaitluid ka kham khraw ban ïa ka kyrdan. Ka jinglaitluid ka kham khraw ban ïa ka bor. Kata ka dei kaei kaba U Khrist u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ka jinglaitluid kam dei tang ha kato ka sngi ba phi ïoh jingpynim. Ka la kut noh. Em. Ka jinglaitluid ka dei man ka sngi ha ka jingim ka jong phi. Amen. Man ka sngi. Kam don kano kano ka kynjri kaba lah ban teh ban khum ïa phi. Haba phi wan sha une U Blei, U Blei u don ka bor ban pyndykut lut ïa kita ki kynjri baroh. Amen. Balei phi isah ki kynjri? Phim ju wan. Kata ka kren ïa ka jingshisha. Balei shah teh shah khum sah? Balei? Bym ju wan. Shisien ba u briew u wan ha ka jaka kyntang, Trai, un mih kumjuh, Trai? Ha? Un mih kumjuh, Trai? Em, un ym mih kumjuh. Kan don beit ka jingpyllaitluid ha ka jingim ka jong uta u briew. Balei? Namar ka ktien ka jong U Blei ka da kren ïa kata. Amen. U Jisu u wan ban pyllaitluid te ïa ka jingim ka jong ngi. Kam don kano kano ka bor kaba lah ban leh donbor ïa ka jingim ka jong ngi. Ka pop kan ym lah, ka jinglehrain kan ym lah, ka jingpynrem kan ym lah. Balei? Namar haba nga don U Khrist, ka pop U Khrist u la dep siew. Ka jingpynrem u dei U Khrist ba la dep bah noh ïa kita ki pop ki jong nga. Ka jinglehrain ngam long lehraiñ shuh. Balei? Namar U Khrist u la shah ïa kata ka jinglehrain na bynta jong nga. Kata ka dei kaei kaba U Blei u leh na bynta jong ngi. Man ka sngi ngin shem ïa kane ka jinglaitluid ha ka jingim ka jong ngi haba ngi wan ha kata ka jaka kyntang ka jong U Trai. Balei? Namar u kren te ha ka jingim ka jong ngi, u kren lyngba kane ka ktien ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi don ïa kata ka jinglaitluid ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ngam ong ïa phi tang ba ka shu kren. Sa peit kumno ka wan ka jingpyllaitluid ha ka jingim ka jong phi. Amen. Kata dei kaba nyngkong tam duh. Haba phi don ha ka jingkhat ka jong U Blei, kaba nyngkong tam duh ka dei ka jinglaitluid. Kaba ar, u pynkylla dur ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Peit ka ktien ka jong U Blei, pule biang bad nga, 2 Korinth lynnong ba 3, dkhot ba 18. Hynrei ma ngi baroh da ka khmat khlem da kah noh, da kaba ngi khmih shai kumba ha ka ïit ïa ka burom U Trai, la nang pynkylla dur ïa ngi sha kata kajuh hi ka dur, na ka burom sha ka burom, kumba na U Trai uba U Mynsiem. Phi ïa? Sha kajuh hi ka dur jong no? Sha kajuh hi ka dur ka jong U Blei. Balei? Namar la thaw ïa ngi ha ka jingïasyriem ka jong U Blei. Bad une U Blei uban pynkylla dur ïa ngi sha ka dur ka jong u. Amen. Te lada ngi pule ïa kane ka ïit, ngi i ïa kane ka ïit, ka don ka jingduna shibun kaba thoh ïa ka jingim ka jong ngi. Nga sngewtynnat u don une uwei u nongïalap uba khraw bha, uba kyrteng jong u em u dei u Smith Wigglesworth. U ong em, Trai, kane ka dohnud ka jong nga em ka don kumba 1000 bynta ba ka donkam ïa ka jingpynbeit. Pyrkhat u nongïalap ba khraw u kren, u duwai ïa kata ha khmat ka jong U Blei. U ong, kane ka dohnud ka jong nga ka don hajar bynta kaba donkam ïa ka jingpynbeit ka jong me. U kren ïa ka jingshisha. Te lada nga bad ma ngi, Ngi donkam shibun ïa ka jingpynbeit ha ka jingim ka jong ngi. Mano ban pynbeit? Ka dei kane ka ktien ka jong U Blei ka ban pynbeit ïa ka jingim ka jong ngi. Balei? Namar kane ka ktien ka jong U Blei ka long ka ïit ka ban pynwandur ïa ngi ha kajuh ka dur ka jong U Blei. Ka ban pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Mano ba wanrah ïa kato ka dur kaba tyngshaiñ ha ka jingim ka jong phi? Mano? U Blei wanrah ïa kato. Balei? Namar phi don bad u te. Man ka sngi phi don bad u, U Blei un tyngshaiñ beit ïa ka burom ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Peit seh. Nga ong ïa phi, ka dur ka jong nga bad jong ngi iwei pa iwei mynshuwa ba ngi wan, ngi wan sha kane ka jingshakri, ngi wan ba ngi shem ïa U Blei, ngi shem ïa U Nongpynim. Bad mynta ka dur ka jong ngi ka phuh samrkhie. Ka dur ka jong ngi ka shai. Balei? U don U Nongpynkylla dur te ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Nga kynmaw ïa la jong ruh. Nga kynmaw ïa la jong ruh ha kane ka jaka ba nga wan ka sien kaba nyngkong tam duh. Phi, ngam nud tang ban wan ha kane ka jaka. Balei? Nga ïa lade em, nga lehraiñ bha. Mo, don jong pastor, don jong Pastor Fair, Pastor Richard, kiba la ithuh ïa nga ruh mynshuwa, naduh ka sngi ba nga kylla ba mut, ki ithuh ïa nga. Ngam kwah, ngam kwah em ba ngan wan. Balei em? Namar nga ba nga peit ïa lade em, nga la isih ïa ka dur jong lade. Nga isih bha. Balei nga isih bha em? Namar nga tip ngam dei ma nga. Haba nga ïoh ka jingpang ka jingshitom em, avi, ka met ka jong nga ka da pher bak la bak. Na 60 kilo poi beit 90 kilo. 90 kilo pyrkhat seh, ka kpoh la ïa kane, ka dur la ar kane, shñiuh la shu ïeng beit. Ki ong, jong pastor, wan jingïaseng. Nga ong, ki jaiñ kim ngiam shuh. Ym ngiam shuh ki jaiñ, ngan wan jingïaseng kumno? Nga lehraiñ bha. Nga lehraiñ, balei? Nga ong ïa ki briew ki peit. Namar nga ïa lade ngam ju kwah ban peit ïit. Namar nga tip ngam kwah ban peit ïa kato ka dur. Pastor, haduh mynta kine ki sngi em, i dang buh ïa kato ka dur ka jong nga. I dang buh sah, ka don ka dur kaba at ba ki khmat la long kumne. Balei? Namar kane ka dur la sip te, khmat la rit. Ngam kwah ban ngan peit ïa lade, nga i lehraiñ ban peit ïa lade. Ba ngan phong lei sha ki jaiñ em, ani ïoh. Nga kwah beit ba ngan don ha ïing em, ba ngan phong beit ki jaiñ ïing kiba kluid. Nga tang shu phong ki jaiñ kiba nga mut ban leit kai ne leit jingïaseng em, ngam kwah namar nga i kynjing ïa lade ba ngan peit. Hynrei ba pastor ong wan jingïaseng, nga la ïoh ïa U Trai, nga wan. Nga shong hangto, nga shong hangto. Nga wan. Ba nga sngewthuh kumno U Blei ïa kata ka jingkit kaba khia kaba don ha ka jingim ka jong nga, nga ainguh kumno u pynwandur ïa nga. Kata ka dei ka jingshisha. Um pynwandur em tang ïa kaba shabar, u pynwandur shuwa ïa kaba shapoh jong lade. Nga ong ïa phi, nga ruh nga dei kum u briew ba kum ma phi. Kam don kiba phylla ha ka jingim ka jong nga. Ki don ki struggles kiba nga struggles kum ma phi, ka pop ba ïaleh, ka jingpynshoi kaba wan. Hynrei nga wan sha ka jaka ka jong U Blei. Nga wan ha kata ka jaka kyntang. Balei? Nga ïashem bad u. Namar nga ïeit ïa u, namar u la ïeit shuwa ïa nga. Te daw haba nga wan sha u em, u dei ma u ba pynwandur ïa kane ka jingim ka jong nga. Bad mynta nga phong jaiñ la itynnad. Bad nga sngewkhlaiñ bha ba ki la rung biang ki jaiñ. Kiba rim mynshuwa em, ki la rung biang. Bad nga ainguh ïa U Trai, u pynwandur ïa ka jingim jong nga. Da kam dei kato ka lynti ba u ïaid em, ngan ym long kumne. Bad nga ainguh ba u pynwandur ïa nga. Ba kane ka ktien ka jong U Blei em ka pynwandur, ka pynbeit ïa ka jingim ka jong nga. Amen. Kata dei bynta kaba ar. Ka bynta kaba lai. Kaei kaba ngin ïashem ha kane ka jingdyrkhat ka jong U Blei? Kaba nyngkong ka dei ka jingpynlaitluid, kaba ar ka dei ka jingpynkylla dur, kaba lai ka dei ka jingpynkynduh ïa ka pop. Amen. Ka jingpynkynduh ïa kaei? Ïa ka pop. Namar haba phi wan ha U Blei em, ka don kaei kaei ka pop, ïa ka don ka pop kaba buhrieh, ïa ka don kaei kaei ba U Blei u don pyrkhat ban pynbeit em, un pynkynduk beit ïa ka jingim ka jong ngi ha kato ka jaka. Kata dei ka jingshisha. Ma ka ktien ka jong U Blei ka da pyni ïa ka nuksa u Isaïah. Haba u ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, haba u ïohi ïa kata ka khet ka jong U Blei, haba u ïohi ba kine ki angel ki jong U Blei ha kata ka khet ka jong u ki ïaroh, ki mane, ki pynkhraw, ki pynburom ïa ka kyrteng ka jong u. U Isaïah u ong, nga long u briew ba pop. Kane ka jingkhuid ka jong U Blei ka pynkynduk ïa u Isaïah, ba u Isaïah u ong, nga long u briew ba tyngit ki rmiang shyntur. U phla ïa kaei? U phla ïa ka la ka jong ka pop. Te daw haba ngi wan ha kane ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ne ka presence ka jong U Blei, kan don beit ka jingpynkynduk ha ka jingim ka jong ngi. La kam don ka jingpynkynduk em, ka don ka jingkylli kaba khraw tam duh ha ka jingim ka jong ngi. Nga la ïoh ne em ïa ka jingpynim? Ba shisien ba u briew uba la ïoh ïa ka jingpynim, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u shong hapoh ka jingim ka jong u. Bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, lada uto u briew em u leh pyrshah ïa U Blei, u ryngkang ïa U Blei em, u Mynsiem Bakhuid un pynkynduh beit. Ba uto u briew un phla ïa la ka jong ka pop. Ba kan don ka jingisynei ka jong U Blei. Phi ïohi em? Te lada phi leh pop, ba la kam don ka jingpynkynduh ka jingim ka jong phi, ka don ka jingkylli ka dak ba heh bha, phi la ïakynduh ne em ïa U Blei? Phi la ïashem ne em bad u? Ïoh phim pat ïoh ïa ka jingpynim. Shisien ba u briew uba la im, uba la ngeit ha ka kyrteng jong U Trai, u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u shon shap ha ka jingim jong u. Bad une u Mynsiem Bakhuid un pynkynduh beit, lada ka don ka pop, un pynkynduh beit ïa ka jingim jong uto u briew. Ba uto u briew un phla. U Isaiah, pyrkhat kat u prophet jong U Blei, haba u ïohi ïa ka burom ka jong U Blei, u ong, nga long u briew uba pop. Nga long u briew ba ki rmiang shyntur ki jong nga ki long kiba tngit. Bad ha kata ka por ba une u Isaiah u phla, peit U Blei u leh aïu. Dkhot ba 6 ka ong, te uwei na kita ki seraph u la her sha nga, bad u rnga byrhem ha ka kti jong u, ba u la shim da ka nap na kata ka duwan, ba u la ktah ïa ka shyntur jong nga da u. U la ong ruh, ha khmih, kane ka la ktah ïa ka rmiang shyntur jong me. Te ka jingbymhok jong me la weng noh, bad ïa ka pop jong me la pynkhuid noh. Ïa ka jingbymhok bad ïa ka pop, U Blei u ong, la pynkhuid noh. Balei? Namar une u angel, da uta u rnga ding u byrhem, u da leit ban shim noh da kata ka nap na kata ka duwan. Peit ka ktien ka jong U Blei, dkhot ba 6 ka ong, te uwei na kita ki seraph u la her sha nga, u rnga byrhem ha ki kti jong u, uba la shim da ka nap na ka duwan. Phi ïohi em? Na ka nap ka duwan, ka duwan ka dei, ka ktien phareng ka ong ka altar. Bad ha kane ka duwan em, ai aïu? Ai jingkñia. Phi ïohi em? Ai jingkñia. Kaba mut une u seraph, na kato ka duwan kaba la ai ka jingkñia, u shim ïa uta u rnga da kaei? Da kata ka nap, bad u buh ka shyntur ka jong u Isaiah, u ong, ïa ka pop bad ka jingbymhok jong me la weng. Balei? Namar na kata ka duwan. Namar ha ka duwan ka don ka jingkñia. Ha ka duwan ka don ka jingpynmih ïa ka snam. Bad namar ba u shim ïa kata ka rnga na kata ka duwan, ka pop bad ka jingbymhok ka jong u Isaiah, U Blei u ong, la pynkhuid. Amen. Te ka daw nga bad phi, U Khrist u la long ka jingkñia na bynta jong ngi. U Khrist u la long ka jingkñia bad ka snam ka jong u, haba ngi phla, ka map ïa ki pop ki jong ngi. Amen. Kam dei tang kato ka sngi kaba phi ong nga kylla kaba mut la map ki pop. Kynmaw, don kato ka sngi ba ngi kylla kaba mut, haduh mynta katno tylli ki pop ngi la leh? Ba bun. Te ka daw ngi wan sha kane ka jaka kyntang ban ong, map ïa ka jingbymhok, map ïa ka jingryngkang ka jong nga. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Te ka daw haba ngi don ïa kane ka jingpynkynduh shaphang ka pop, kam don ka jingpynrem. Phi ïohi em? Kam don ka jingpynrem, kam don shuh ka jinglehrain. Balei? Namar nga tip ba une u nongpynim jong nga u ïasaid na bynta jong nga. Bad namar ba une u nongpynim jong nga u ïasaid na bynta jong nga, ym don mano mano ba lah ban mudui ïa ka jingim ka jong nga. Amen. Ym don mano mano ba lah ban mudui. Te wat ju sngap ïa ka jingmudui. Wat ju sngap ïa ka jinglamler. Wat ju sngap ïa ka jingpynrem. Sngap ïa kaei ba U Blei u kren. Haba phi la dep phla, ym don mano mano ba lah ban mudui ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Kata ka dei kaba lai, kata ka dei kaei kaba ngin ïashem ha kane ka jingdonkam ka jong U Blei. Kaba saw, ka jingsuk. Ka jingsuk. Phin shem ha kaei? Ha ka jingdonkam ka jong U Blei. Amen. Phi don jingsuk ne em? Phi don jingsuk ne em? Kata dei ka jingkylli, phi don jingsuk ne em? Ba bun ki briew kine ki sngi mynta kim don jingsuk. Bad kiba ngeit ruh kim don jingsuk. Kata dei ka jingshisha. Phim don jingsuk, ka wan kawei ka thma la lamwir. Dei ym dei ne? Ha? Ma ki thma kin wan beit ha ka jingim ka jong ngi. Ktien jong U Blei, u Paul u dep kren lypa. U ong to long khlaiñ bad to long shlur. Ong ne ym ong ne? U Paul u dep kren lypa. U ong haba ka wai noh, to long khlaiñ ha U Trai. Bad ha kaei? Ba ka jingshlur ka jong phi kan dei beit ha U Trai. U da kren ïa kata, Ephesus lynnong 6, dkhot ba 10, 11, 12. U da kren namar ki thma kin wan beit. Bad shisien ba ka wan ka thma don jingsuk. Ha? Don jingsuk. Haba wan eriong don jingsuk. Ha? Shano phin leit phin shem ïa ka jingsuk, ka jingsuk ka dei tang ha ka jingryngkat ka jong U Blei. Amen. Pyrkhat seh, nuksa ngan ai phi kane. Peit ki synran em, haba ki kynduh ïa ka eriong em, ki synran ki la sheptieng baroh. Ki synran ki wan ban kyrsiew ïa U Jisu. Ki ong, Jisu, mem sngew ïoh ngi ïap noh? U Jisu leh aïu? U Jisu thiah. Ka jingthiah ka jong u Jisu kam mut ba u Jisu um phikir ïa kine ki synran. Ka jingïohthiah ka jong u Jisu kaba mut u Jisu u tip u dei uei. U tip haba nga kren, kane ka eriong ka nap sngap. Haba nga kren, kane ka jingap phyllung ka nap sangeh. U tip te u dei uei. Te daw ha ka eriong kaba wan ban pynkhih ïa kata ka lieng, u Jisu u ïohthiah kaba mut ka jingsuk ka don ha ka jingim ka jong u Jisu. Ha nga bad ha phi ka don ne em kata ka jingsuk hapdeng ka thma? Ka don ne em? Te daw ka jingsuk em ngin shem tang ha u Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka la dep kren lypa ïa kata. Te daw nga sngewtynnat ba nga pule ka ktien ka jong U Blei, pule bad nga Salm 119. Salm 119, dkhot kaba 165. Ktien jong U Blei ka ong, ka jingsuk kaba khraw ki don kita kiba ïeit ïa ka aiñ jong me, bad kim don ei ei ka daw ka jingjynthut. Ktien jong U Blei ka ong, ka jingsuk kaba khraw ki don kita kiba ïeit ïa ka aiñ jong me, bad kim don kaei kaei kaei. Ka jingthut kaba mut ka jingsuk kaba khraw ka don hano? Ka don ha kita kiba ïeit ïa kaei? Kiba ïeit ïa ka aiñ ka jong me. Ka mut kiba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw u Isaïah u ong ba kita kiba pynneh ïa ka jingmut ha U Trai, U Trai u bat ïa ki da kaei? Da ka jingsuk. Amen. Shisien ba ka jingmut ka jong phi ka don, ka neh sha U Blei. Shisien ba kane ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ka phai sha U Blei, U Blei u ong ïa kita nga bat da ka jingsuk ka jong nga. Amen. Phi don jingsuk ne em ha ka por jong ka thma? Phi don jingsuk ne em ha ka por jong ka eriong? Phi sngap ne em ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren? U Paul u da ong ïa kane ha ka shithi sha ki nong Philippi lynnong ba 4, dkhot kaba 6 bad 7, u ong, khuslai kiei kiei baroh. Hynrei kiei kiei baroh, ka jingduwai, ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, phin pyntip ïa ka jingpan ka jong phi sha U Blei. Te U Blei, une U Blei uba khraw un bat ïa phi da kaei? Da ka jingsuk ba pynlait shiphang baroh. Un ri jai jai kaei? Ïa ka jingmut ka jong phi bad ïa ka dohnud ka jong phi, hei, ha U Khrist Jisu. Kata dei ka ktien ka jong U Blei. Lada phi leh kaei ba ka ktien jong U Blei ka kren, ka jingsuk kan don. Amen. Ka diengphna ka dei ka jingkmen. Ha? Ka dei ka jingkmen. U da shah ïa ka diengphna. U da shah ïa ka jingibeiñ. U da shah ïa ka jinglehrain. Ka jingkmen ka la, kane ka diengphna em kaba long kata ka jingïap, ka ha ka khmat ka jong U Jisu ka dei ka jingkmen. Balei? Namar da ka jingïap ka jong u, ka jingmihpat ka jong u ka pynim ïa ngi baroh. Kata dei ka jingkmen kaba u shah halor ka diengphna. Bad ïa kane ka lynti u dei U Trai ba pyni. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka da kren ïa kata hapoh ka Salm 16 dkhot ba 11, u ong, kane ka lynti u pyni ïa ngi. Ba ma ngi ruh hapdeng kiei kiei baroh kaba wan na ka jingim ka jong ngi, kumba U Jisu u la shah da ka jingkmen halor ka diengphna, ïa ka jingibeiñ, ïa ka jinglehrain, kane ka lynti kaba ngi ngi ïaid ruh ngan dap da ka jingkmen. Hooid, ka por jong ka jingsngewsih kan wan, ka jingkhia kan wan, hynrei ka jingkmen ka jong U Blei ka don ha ka jingim ka jong nga. Amen. Te ba bun ngim kmen, ba bun ngim don jingsuk. Balei? Ma phim wan sha U Blei. Shisien ba phi wan sha U Blei, shisien phi don bad une U Blei ha ka jingim ka jong phi, la compare kaei kaei kaba wan ha ka jingim ka jong phi, ka jingsuk ka jong U Blei, ka jingkmen ka jong U Blei kan don beit ha ka jingim ka jong phi. Amen. Kata ka dei ka jingshisha. Ka jingkmen ka jong U Blei kan don beit ha ka jingim ka jong phi. Te ka daw sngewtynnat ka ktien ka jong U Blei, Proverb ka ong kaei? Ka dohnud kaba leh ïa u, kaba ka long ka dawai ïa u. Te ka dohnud jong phi ka kmen? Ka kmen ne em? Ka dohnud ka jong phi ka suk ne em? Kata dei kaei ba ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi. Hei ngin shem ha ka presence ka jong U Blei. Ngin shem lut ïa kine san tylli. Bad kaba khadduh tam duh, ka jingainguh. Ka jingainguh. Nga dei ne em u briew uba sngewnguh? Nga dei ne em uta u briew uba sngewnguh ïa kaei kaba U Blei u la leh? Ngi nang ne em ban ñiew ïa ki jingkyrkhu kiba U Blei u la theh ha ka jingim ka jong ngi? Ki don te jingrwai ba ong, "Count your blessing, name them one by one." Ngi nang tang ban count ïa ki jingeh jingjynjar, blessing ngim kynmaw. Dei em dei ne? Phi ju kynmaw ki blessing jong phi? Phi ju kynmaw ki jingkyrkhu ba U Blei u theh ha ka jingim jong phi? Ha? Ne phi kynmaw kane ka jingeh ka don, kane ki khun jong nga ki long kumta, ki long kumta? Kynmaw tang kita, ne phi kynmaw blessing ka jong U Blei ne ha ka jingim jong phi? Ktien jong U Blei ka ong, une u nongrwai u thoh, ñiew ïa ki jingkyrkhu. Ka ktien ka jong U Blei ruh ha ka Salm ba 103 dkhot kaba 2 u ong, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai bad wat nym klet ïa ka jingleh bha ka jong U Trai. Ka jingsngewnguh haba nga ong, Trai, nga ainguh ïa me, me bha palat ha ka jingim jong nga. Hooid, nga ïaid katne, me ïohi ïa kine, teng teng nga sngew ban lyngngoh, teng teng nga sngew ban khleh bieit, me ïohi kine Trai, hynrei Trai nga ainguh ïa me, me bha palat. Amen. Me bha palat. Ktien ka jong U Blei ha ka Salm kaba 105 dkhot kaba 5, pule bad nga. Salm ba 105 dkhot kaba 5, ka ktien jong U Blei ka ong, to kynmaw ïa ki kam kiba phylla kiba u la leh, ïa ki jingphylla jong u bad ka jingbishar ka shyntur ka jong u. Kynmaw ïa ki kam phylla kiba U Blei u la leh. Phi kynmaw ne em ki kam phylla ba U Blei u la leh? Ha? Phi kynmaw ne em? Ktien jong U Blei ka ong kynmaw ïa kita. O phi, lada ngi kynmaw ïa kita ki jingbha ki jong U Blei em, ine i jingeh lym pat long ei ei ha ka jingim jong ngi. Dei ne em dei ne? Ha? Pyrkhat seh kiei kiba phylla kiba u leh, ki jingbha ki jong U Blei ha ka jingim ka jong phi, ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ngi nang ne em ban ong Trai, khublei shibun? Ngi nang ne em ban wan shakhmat ka jong U Blei kumba ka Salm 100 ka dkhot kaba 4 ka ong, to wan sha ka phyllaw ka jong U Trai bad sha ka khyrdop ka jong u da ka jingïaroh bad da ka jingainguh. Ngi nang ne em? Ong ïa phi, ngi em tang shu wan ka thma em ngim nang shuh ban ïaroh ïa U Blei. Ngi la kulmar jingmut. Ngi ban ong sngewnguh lei, la klet ïa kata ban sngewnguh. La ong me, Trai me mih kane, me mih kane. La klet ban sngewnguh ha kata ka por. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kaei, ka jaiñkup jong ka jingïaroh ha ka por ba phi sngewkhia. Ka jaiñkup jong ka jingïaroh U Blei u ai. Balei? Ba phin ïaroh, phin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai, phin sngewnguh ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Phin ñiew ïa ki kam phylla kiba u la leh, phin ym klet ïa ki jingbha ki jong U Blei. Katne phi kynmaw em, phi la klet ïa ki jingeh ba phi kynduh. Balei? Namar phi la nang ban sngewnguh palat ïa U Blei man ka por ha ka jingim ka jong phi. Amen. Trai, wat ju kynmaw ki jingjynjar. Wat ju ïathuh ïa kita. Kynmaw ki kam phylla kiba U Blei u la leh, ong ainguh Trai me la leh kane kam phylla. Ainguh me pynim ïa nga. Ainguh ka jingbha ka jingisynei ka jong me ha ka jingim ka jong nga. Ha man ka por kaba nga ïaid, Trai ka jingbha ka jingisynei ka jong me ka bud beit nadien jong nga. Kan ym lah ban khih, ka mut ka bud beit. Wat la nga ïaid lyngba ki them syrngiew jong ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa uno uno ba sniew. Namar me la ong men don ryngkat bad nga, u diengduh bad u shanduh jong me kin pyntngen ïa nga. Dang don shuh ban sheptieng. Te ka daw, ñiew jingkyrkhu. Ñiew ki kam phylla kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Don ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Ong Trai, nga ainguh ïa me. Sngewnguh kumba uto u nong Samaria uba dap da ka jingpang ñiewthohlieh. Khyndai ngut ki la klet ïa U Blei, ki la ïoh jingpynkhiah, ki la klet noh ïa U Khrist, ki la leit noh. U wan tang une uwei u nong Samaria, u da sngewnguh ïa U Blei ïa kaei kaba u la leh. Bad U Jisu u ong, me la khiah. Ka jingngeit jong me la pynkhiah. Ym tip jia ïa u khyndai ngut, hynrei ïa uto u ong ka jingngeit jong me la pynkhiah. Balei? U nang ban sngewnguh. Amen. Ngi nang ne em ban sngewnguh ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei? Ngi nang ne em ban ong Trai, nga ainguh ïa me. Hooid, me i nga nga ïaid kumne. Me i ka jingjynjar ka jong nga, nga tip mem ym ïeh noh, mem ym det noh. Hynrei ha kum kane ka por ngan nang ban ainguh ïa me. Amen. Nga tip me bha palat. Nga tip kane ka jingeh kan ym neh. Nga tip kane ka aïom kan ym neh. Kan wan ka aïom kaba bha. Bad ngan ñiew ïa ki jingkyrkhu ki jong me ha ka jingim ka jong nga. Amen. Nang. Nang. Namar U Blei u la khot te ïa ngi sha kane ka jaka ba ngin don ïa ka jingïadei bad u. Bad shisien ba ngin don ka jingïadei bad U Blei, U Blei un pynwandur, U Blei un pynlaitluid, U Blei un pyndap da ka jingsuk, U Blei un pyndap da ka jingkmen, U Blei un pynkynduh ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kan pynlong ngi ba ngin nang kum ki briew ba ngin nang ban ainguh. Amen. Te haba U Jisu Khrist u khot, u invite ïa ngi, u ïawer ïa ngi, u ong da ka jingshlur rung. Ngi da ka jingshlur ngin rung. Namar ka snam ka jong U Trai. Amen. Ngi da ka jingshlur ngin rung sha ka jaka kyntang ka jong U Trai. Balei? Ba ngin shem ïa ka jingisynei. Ba ngin shem ïa ka jingaiei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka por ba ngi donkam. Kata dei kaei kaba U Blei u la leh na bynta jong ngi. Ka shong ha ngi pat. Phi kwah ban wan ne em? Phi kwah ban ïakynduh ne em? Phi kwah ban ïashem ne em bad une U Blei? Ba lada phi ïashem bad phi kynduh une U Blei, ngan ong ïa phi, kane ka dei ka jingshisha. Ka jingpyllait, ka jingpynwandur, ka jingpynkynduh, ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingainguh ha ka jingim ka jong phi. Amen. La wan. U kwah palat ba ngin don ka jingïadei bad u. Wan, la khot ïa nga bad phi ki khun ki jong U Blei. Bad ki khun em, ki donkam beit ïa u kpa. Amen. Ki khun ki donkam beit ka jingïadei. Kata ka dei ka jingshisha. Trai u ong ai ba ngin don ka jingïadei bad U Blei. Ba une U Blei, peit kumno u leh ïa ka jingim ka jong phi. Compare kaei kaba phi ïaid lyngba. Compare la phi don, phi ong nga don kane ka jingïaleh ka jingim ka jong nga. Phi ïaleh bha bad ka pop. Phi ong ka don kane ka jingïaleh. Phi ong ka don kane ka struggle ha ka jingim ka jong nga. Ka don kane ka jingawria, ka don kane ka jingkyrni. Ngam laitluid. U ong wan. Rung. Bad peit kumno ngan pynlaitluid ïa ka jingim ka jong phi. Amen. To ngin ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi kane ka sngi.